kane ka Ïukharist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Mial Tila Mary Pariong, na ka bynta ka exam jong i ba in dup lah ban thoh bha. Duwai ruh na ka bynta Alba Bard, na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Alexander Lyngdoh. Duwai na ka bynta Antonio Lyngdoh, na ka bynta ka mynsiem jong i. Duwai ruh na ka bynta Geisel Liliana Kongthau, ba sdang exam mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta ka jingkhoi jingkhia jong Bah Robran Rongring, don ba ICU. Duwai ruh na ka bynta Jasmine bad Frankie Dkhar kum ka Mass Angel. Hymn number 338. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kyrpang ha kane ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong une u bnai na ka bynta ka jingaiei baroh, kam kyrpang ha kane ka sngi Thohdieng jong kane ka aïom Lent. Ai ba kan long shisha ka por jong ka jingaiei ka jingkyrkhu halor jong ngi, halor ki jingthmu baroh. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingpynkhreh ki exam klas 12 bad kumjuh ruh klas matric bad kiwei kiwei ki exam baroh, ba kin nang ïoh jingaiei halor jong ki. Duwai na bynta kiba pang kiba shitom, duwai kiba don ha ki ICU, ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah da ka jingaiei ka jingisynei ka jong U Trai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïasngew na ka jingpule na ka kitab Genesis, kumno U Trai U Blei u pynkhreh ïa u Joseph ban long ka atiar jong ka jingkyrkhu ïa baroh. Bad U Trai u dang pynkhreh ïa ngi baroh ban long ki atiar jong ka jingkyrkhu. Hynrei bunsien ngim ju sngewthuh ba U Trai u pynkhreh ïa ngi bad pynban ngi tam sneng ïa u, ngi ïaid ïa ka lynti la jong ha kaba ngop ha ka pop. To ngin sangeh shipor ban khuslai halor ki pop baroh kiba ngi leh, halor ki jingjaituh jong ngi, halor ki jingsniew ba bit ïa ngi, halor baroh ka pop kaba bit ïa ngi. Ai U Jisu nang pynkhuid ïa ngi, khnang ba ngin dup lah ban wan phai sha ka lynti jong u ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa ngi ba ngin dup lah ban long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu ïa kiwei. Nga pynlam ha U Blei badonbor baroh bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Kynrad ko Blei isynei. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa baroh ki jingduwai ha khmat U Trai mynta, ki jingthmu jong ngi. Ïa ki khun baroh ba don hapdeng ki exam bapher bapher, kiba pang kiba shitom, ïa ki nongpop ba kin kylla kaba mut, bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingisynei ka jong U Blei halor ka ri India, halor baroh ki Khristan ha ri India ba kin long kiba khlaiñ ha ka jingngeit. Khamtam ïa ki North East India, ïa ki Assam bad ki jylla jong ngi baroh. To ai ngi kyrpad ïa me ko Blei ba don bor baroh, ba da ka jingshitrhem bakhuid ha ka jinglen lade kaba phrang ïa ngi, men ïalam ïa ngi da ki dohnud kaba khlem thohbria sha kiei kiei kiba khuid kiban sa wan. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Genesis. U Israel u la ïeit ïa u Joseph kham palat ban ïa uno uno na ki khun jong u. Namar ba une u long u khun ka jinglong tymmen jong u. Bad u la phah suh kawei ka sopti bajinsur bad ba don kti na ka bynta jong u. Hynrei haba ki hynmen jong u ki la ïohi ba u kpa jong ki u kham ïeit ïa u ban ïa ki hynmen jong u baroh, ki la isih ïa u, bad kim lah ban ïakren bha bad u. La jia ba ki hynmen jong u ki la leit pynbam phlang ïa ki kynhun u kpa jong ki hajan Shekhem. Te u Israel u la ong ha u Joseph, Ym dei ha Shekhem ba ki hynmen jong phi ki pynbam phlang ïa ki kynhun. Ale ngan phah ïa phi sha ki. Kumta u Joseph u la bud ïa ki hynmen jong u bad u la lap ïa ki ha Dothan. Ki la ïohi ïa u na jngai, bad shuwa ba un poi hajan jong ki, ki la sylla ban pynïap ïa u. Ki la ong para ma ki, Ha khmih, u wan u nongphohsniew. Ale mynta ngin ïa pynïap ïa u, ba ngin bret ïa u ha kawei na kine ki pukri. Nangta kin ong ba u mrad khlaw la bam ïa u, hangta ngin sa ïa peit kan jia aïu ïa ki jingphohsniew jong u. Hynrei haba u Reuben u la ïohsngew ïa kata, u la pyllait ïa u na ki kti jong ki, u ong, Ngim dei ban shim ïa ka jingim jong u. Bad u Reuben u la ong ha ki, Wat pynmih snam, shu bret ïa u ha kane ka pukri, hangne ha ri kynjah. Hynrei wat ktah kti ïa u, ba u mut ban pyllait ïa u na ki kti jong ki, ban pynphai sha u kpa jong u. Kumta haba u Joseph u la poi ha ki hynmen jong u, ki la loit noh ka sopti jong u, kato ka sopti bajinsur bad ba don kti kaba u phong. Nangta ki la shim ïa u bad ki la bret ïa u ha kawei ka pukri. Kata ka pukri ka long kaba thylli, ym don um ei ei ha ka. Nangta ki la shong ban bam, bad haba ki la peit, ki la ïohi shi kynhun ki Ishmael kiba wan na Gilead. Bad la ki ut kiba kit ki kynja musla, ka jingïubeh bad ka mir, ba ki ïaid lynti nangta ban leit sha ri Ijipt. Te u Judah u la ong ha ki hynmen para jong u, Ka myntoi aïu lada ngin pynïap ïa la u para bad ngin buhrieh ïa ka snam jong u? Ale ngin shu die noh ïa u ha ki Ishmael. Ngim bit ban ktah kti ïa u, namar u long u para jong ngi, ka doh ka snam jong ngi hi. Te baroh shi para ki la kohnguh ïa u. Ynda ki nongkhaïi Midian ki la ïaid nangta, ki la sei bad ki la rah ïa u Joseph na kata ka pukri, bad ki la die ïa u ha ki Ishmael 20 shekel ka rupa. Kine pat ki la lam ïa u Joseph sha Ijipt. Ka ktien jong U Trai. Nombar 796. Salm 105, nombar 796. la pynshisha ïa u da ktien U Trai. Ban maw ki kam phylla, pule U Trai. Ki kam barai bishar ba u la ai. U dei U Trai, U Blei jong ngi. Nonghukum halor pyrthei baroh. Nangta u syiem u phah pyllait ïa u. U la pynlong kynrad ïa ïing jong u, ïa ki rangbah hima un duh pyntbit, ïa ki tymmen ki san jingstad un ai. Kynmaw ki kam phylla, pule U Trai. Ki kam barai bishar ba u la ai. U dei U Trai, U Blei jong ngi. Nonghukum halor pyrthei baroh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïing jong pansngiat ka gospel jong u. Hooid, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ba baroh ba ngeit ïa u un ym ïap, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïing jong pansngiat ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. U Jisu u la ong ha ki lyngdoh rympa bad ki tymmen ki san jong u paidbah, sngap ïa kane kawei ka parshi. La don u trai khyndew ba la thung ka briew soh waiñ. Bad u la ker ïa ka baroh sawdong. U la tih ha ka ïa ka kor kem um soh waiñ. Bad u la teh ka kut, nangta u la ai wai ïa ka ha ki nongrep buhra. Bad u la leit sha kawei pat ka ri. Haba la jan poi ka por kei soh, u la phah ïa la ki shakri sha ki nongrep buhra ban shim ïa ka bha jong u. Hynrei ki nongrep buhra pat ki kem ïa ki shakri jong u, ki la shoh ïa uwei, ki la pynïap ïa uwei, bad ki lynter maw ïa uwei pat. U la phah biang sa da kiwei pat ki shakri, kham bun ban ïa kiba mynshuwa. Bad ki la leh kumjuh ïa ki ruh. Khadduh eh u la phah sha ki ïa la ki khun, u ong, kin burom ïa u khun jong nga. Hynrei haba ki nongrep buhra ki la ïohi ïa u khun, ki la ïa ong para ma ki, une u long u nongïoh pateng. Ïa ngin ïa pynïap noh ïa u, bad ngin ïoh ei ïa ka nongpateng jong u. Kumta ki la kem ïa u, bad ki la shop ïa u shabar ka briew soh waiñ, bad ki la pynïap ïa u. Te haba u trai ka briew soh waiñ u wan, un leh aïu ïa kito ki nongrep buhra? Ki la ong ha u, khlem pep, un pynïap ïa kita ki riewsniew, bad un ai wai ïa ka briew soh waiñ ha kiwei pat ki nongrep buhra, ki ban ai ïa ka bha jong u ha ka por kaba dei. U Jisu u la ong ha ki, phim pat ju pule ha ki jingthoh? Uta hi u maw ïa uba ki nongteh ki la kyntait, u la kylla long u mawdong. Kane ka dei ka jingleh U Trai, bad ka long kaba phylla ha ki khmat jong ngi. Te kumta nga ong ha phi, ïa ka hima U Blei yn shim noh na phi, bad yn ai ha ka jaitbynriew kaban pynmih soh ha ka. Haba ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi ki la ïohsngew ïa ki parshi jong u, ki la tip ba u la kren shaphang jong ki. Hynrei haba ki la pyrshang ban kem ïa u, ki la sheptieng ïa ki paidbah, namar ba ki la ñiew ïa u kum u nongïathuhlypa. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka wanrah ha ngi ïa ka khubor shaphang ka jingshakri bahok jong ngi ha khmat U Blei. U Blei u shaniah ïa ngi haba u aiti ïa ngi kano kano ka kam. U Blei u shaniah ha ngi haba u la khot wer ïa ngi ban treh ha ka briew waiñ jong u, lyngba ka jingjied jong u, lyngba ka jingpynkyntang jong ngi, khamtam eh lyngba ka baptisma. U shaniah baroh ma ngi, ngi long kiba kohnguh, ngi long kiba treh shitrhem, bad ngi long kiba leh hok ha ka jingim jong ngi. Bad U Trai U Blei u kmie lynti ïa ngi ruh ngin treh ïa ki kam jong ngi da ka jingïeit bad ha ka hok. Khnang ba ngin dup lah ban pynphai ïa u soh jong ka jingtreh jong ngi. Hynrei ka khubor ba sngewsih ka wan lyngba kane ka parshi ka long kaba ïadei bad ka jingim jong ngi ruh. Bunsien ngi pynrem ïa U Blei haba U Blei u shaniah ba ngin dup trei shitom da ki kamram kaba u la aiti halor jong ngi. Ngi pat te ngi pynrem ïa U Blei. Kumno ngi pynrem ïa U Blei? Ngi pynrem ïa U Blei haba ngim trei hok. Ngi pynrem ïa U Blei haba ngim ïeit. Ngi pynrem ïa U Blei haba ngi sngewngiah ïa U Blei ba wan ban pan ïa ka bainong na ka jingtrei jong ngi, ïa u soh na ka jingtrei shitom jong ngi, kaba ma ngi ngi la trei ha ka lyngkha jong u. Ka lyngkha ka dei ka jong u, briew waiñ ka dei ka jong u, ïa ka sap ka phong kaba ngi pyndonkam ban trei ka dei ka jong u, kaba khadduh khadwai ngim don ei ei kaba ngi lah ban ong ka dei ka jong ngi, hynrei kaei kaba dang jia, ngi kwan ïa kine kiei kiei baroh kaba long ka jong U Blei, bad ngi kyntait ïa U Blei, bad ngi pynrem ïa U Blei hapoh jong ngi, haba ngim trei bad ngim kohnguh ïa u, bad ngim trei ban pynseisoh ïa u soh lyngba ka jingim jong ngi, bad ngim sngewnguh ïa U Blei, haba ngim kohnguh ïa U Blei, kaei kaba jia hapoh jong ngi, ngi pynrem ïa U Blei. Bad haba ngi ong ngi pynrem ïa U Blei, ha kajuh ka por ngi kyntiew ïano ïano hapoh jong ngi kaba pyrshah ïa ka bor U Blei. Uno uno u briew u pynrem ïa U Blei, bym kohnguh ïa U Blei, lyngba ka kano kano ka jingtlot jong ngi, ngi dei ban kynmaw ruh ha kajuh ka por ngi kyntiew ïa u bymman hapoh jong ngi. Kane ka long kaba jia ha ka jingim jong kine kiba trei bura ha ka briew waiñ jong U Blei. Ki la kyntait ïa U Blei, ki la pynrem ïa U Blei, lyngba ki shakri ki la wan ban pan ïa u soh. Bad nangta ki la leh kumno, ki la sdang ban kwan ïa lade. Ngi hap ban sngewthuh ko hynmen ko para, ïa kaba ngi kwan ïa lade ka long ka jong U Blei. Lada ngi pyrshang ban kwan ïa lade ruh ïa kiei kiei baroh jong U Blei, khadduh khadwai ngi dei ban sngewthuh un kni noh na ngi ïa kita kiba ngi kwan ïa lade, kaba ngi ong ka dei ka jong ngi, namar ngim don ei ei kaba long ka jong ngi. Baroh na dong sha dong ka wan na U Blei, bad kan leit phai sha U Blei. Bad hapdeng kane ka por jong ka jingaiti kam, ngi donkam ban trei hok, ngi donkam ban trei khuid, ngi dei ban long ba lah ban shaniah ha U Blei. Bad nangta ngi dei ban sngewthuh ruh, ynda U Blei u la teh ïa u mot, bad u la buh ruh ïa ka kor hapdeng. Kaba mut, U Blei, U Jisu, u la ai hapoh jong ngi ïa ka kor tylliat ïa u soh grape wine, khnang ba ngin ïoh um soh wine. Ngin sa ïoh um soh wine. Ka long kine ki um soh wine ba la tylliat da ka kor, ka long ka jingaiei kaba ngi dei ban roi, ka jingkhuid kaba ngi dei ban roi, ka jingisynei ka jong U Blei kaba ngi dei ban don, jingïeit U Blei kaba ngi don, ngi dei ban don hapoh jong ngi. Lada ngim don um soh wine grape, ngin sa long kiba la shah kyntait ha kajuh ka por. Ngi don hapoh jong ngi u kor, kor ngi lah ban ong ka lah ban long ka bor U Blei kaba la buh hapoh jong ngi. Lada ngim pyndonkam ïa kane ka bor U Blei, lada ngim pyndonkam ïa ka jingaiei jong U Blei hapoh jong ngi, lada ngim pyndonkam ïa ka jingïeit jong U Blei hapoh jong ngi, lada ngim pyntreikam ïa ka sap ka phong jong U Mynsiem hapoh jong ngi, ka duk ka duwai, ka jingma kaba ap ïa ngi ka long U Trai un kyntait ïa kiba pynrem ïa u. Bun na pdeng jong ngi, ngi pynrem ïa U Jisu, ngi pynrem ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, ha kaba ngim ïatreilang baduh, pynban ngi kwan ïa lade, ngi bishni pynban, ngi dom pynban, ngi bishar pynban ïa U Blei, uba long, uba la aiti kam ïa ngi. Kane ka long ka jingma na ka bynta ki Khristan. Kaba kongsan, kaba ngi dei ban sngewthuh ka long mynta, ngim dei ban pynrem ïa U Blei hapoh jong ngi. Haba ngim ïatreilang, haba ngim kohnguh, haba ngim ïaid ha ka lynti jong u, haba ngim ïatreilang bad U Blei, ngi dang pynrem ïa U Blei. Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki pynrem ïa U Blei. Naduh ki kynñia haduh ki tymmen ki dang ïai pynrem ïa U Blei da kaba leh ïa ka mon lajong. Kane ka long ka jingma jong ka juk, kane ka long ka jingma jong ki Khristan. To ngin duwai ba ngin ym long ki khun kiba pynrem ïa U Blei, hynrei ngin kylla long ki khun kiba kyntiew ïa U Blei da ka sap ka phong kaba u la buh hapoh jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, wanrah ha ngi ïa ka jingpynshai shuh shuh, khnang ba ngin ym long ki khun kiba pynrem ïa me hapoh jong ngi, hynrei ngin long kiba kyntiew ïa me lyngba ka sap ka phong, lyngba ka jingaiti kam halor jong ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. 370. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, Na ka bynta ka jingïoh kaba mut ka ktien jong u, ka jingbynta ïa ngi bad ïa ka balang khuid jong u baroh kawei. To ai ba ka jingisynei jong me, ngi kyrpad ko Blei, kan ïaid ha shuwa ki shakri jong me na ka bynta ka jinglehniam ïa kine ki jingmaïa, bad kan ïalam ïa ki ha ka jingim bariewblei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad pynlong ïa ngi ki nongpyrthuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndonburom ïa me ryngkat bad bylliñ ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam to ngin nang wanrah ïa baroh ki jingthmu jong ngi ba ngin long ki shakri bahok, ba ngin long ki shakri kiba khuid, ba ngin long ki shakri ba treikam, ba ngin long ki shakri ba kyntiew burom ïa U Jisu hapoh jong ngi lyngba ka jingpynsleh arshah jong U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, pynkhuid ban khiah ïa ki bapang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ki pyndonkam. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, da kaba aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Kam kyrpang ki jingthmu jong kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ki ICU, kiba thiah pang ha ïing, bad kumjuh ruh ïa ki khynnah baroh ba don hapdeng ki exam, kiban sa sdang ïa ki exam ha kine ki sngi, ba kin nang ïoh ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ki iwei pa iwei. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewsih kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan ring sha ka jingim bymjukut. halor diengphna. Hikai shitom ban shah, ïaram diengphna ban bam. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me, na ka bynta ka jingïeit U Blei kaba me la tei seh halor jong ngi. Lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, lyngba kane ka communion bakhuid, lyngba kane ka communion mynsiem. Jisu ba ïeit, tei seh shuh shuh halor jong ngi ïa ka jingisynei ka jong me, khamtam ïa ha kane ka sngi Thohdieng mynnyngkong jong une u bnai ha kane ka por Lent. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ka jingthmu jong ngi ba ngin long ki shakri bahok bakhuid jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ba don hapdeng ki exam. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, kiba thiah pang ha ki hospital bad ha ki ïing. Me nang pynshlei ïa ki, me nang pynkoit pynkhiah ïa ki, me nang weng lut ïa ki kñiang jong ka jingpang na ka met ka phad jong ki. Kumjuh ïa baroh kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, ha ki nang ïoh bor thymmai halor jong ki, ba ngin long ki shakri bahok, ba ngin long ki shakri bakhuid, ba ngin long ki shakri ba treikam, ba ngin long ki shakri ba kohnguh ïa me, ba ngin long ki shakri ba leh hok bad leh khuid ha ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi Jisu, pynshlei ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, tei seh halor jong ngi ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu ka jong me. Pynshlei ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi, pynkylla ïa ngi, pynthymmai ïa ngi, Jisu, Jisu. Ai bor ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu ka nang ban hiar halor jong ngi. Ai bor ïa ka jinglong bakhuid jong me nang ban hiar halor jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi kyrpad to pynlong ïa ngi kiba la ïoh pdiang ïa kane ka synjat jong ka jingpynim bymjukut, ba ngin ïaid ha ka rukom kaba dei, khnang ba ngin poi sha kata ka jingpynim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kali jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To ai ha ki paid jong me ko Trai, ngi kyrpad, ïa ka jingkoit ha ka mynsiem bad ka met, khnang ba da kaba ïaineh ha ki kam babha, kin lah ban ïoh barabor ïa ka jingïada na ka jingsumar jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 65. 65.